hajing sya kiwi ndala poy ing da om don ja om don kila de em ban bitar renga yaki para nga kedut ibat ban ngayam ja umat na ong ba om ilay kadai ka jing pan ya start jong ublay da ngadon shko arpo egum tu da ngam don khau shu nrai na shu ya lit thiet no dai jing ba mai gum tu ban bam i namar ba ipara lete idang khamrit imla em ban cha thangan ihaban da kumno lai sin ne sau sin sngi haban bam ja ta abi ban ya rabi i thì là dùng ya lai jong da de ba ngai yo ja bat ki para mar jan nga da de ba ai ma i nga shu bam bai da ngam yo bat ki para mar jan nga shu sha thangan bai nga shu pen biang bai tangi ya ki para da don tang khdiet ngam bam shu ya